Namar ka jingya ya bet ki brio ya jing pang Covid-19 man la kasngi. Bat ki hospital ru kila nangdap di Nongpang. Nakaliang ketenat kokot kakia kejela kala sedang ya ke home based COVID management haga bapalat sihajar ars pa Ngut ki bayo ke jing pang ki basyong penkerpang halagi jong ki Iing ki layo ya ke jing selok ba ke jing hikai na ketenat kokot kakia kumno ban Sumar la dia. Lada ke jing pang kampat day ke banjur palat kan bah ban syim de kini gilat leng ba ke home based COVID management ban lat ya ke jing ban kia ya ki jaka Sumar. Namar ke jingkiyo kan san ki breo ke bebet ke jing pang Covid-19 man lakasngi bat ke hospital ke laslay di Nongpang. Nakaliang ketenat kokot kakia ke jela kelas sedang ke home based COVID management haga bapalat siajar ars pa Ngut ke bayo ke jing pang ke besyong penkerpang lde hala Iing ke layo ke jing selok ke jing hikai na ketenat kokot kakia kumno ban Sumar la dia. Ketenat kakot kakia kala sedangnya kini ke home based COVID management na dok sitrik ujemang arhajar arpuwei. Hagbal ai jingi kai kerpang ya kitu gibayo ke jingpang COVID-19 tang ba ki bam da shitom than ya ke ai ke bagi diban le bat komno kin Sumar la de ha ba ki syong pin kerpang hala Iing. Ujain director ketenat kakot kakia u Dr. SS Nongbri u belong ru in charge jong ke home based COVID management. Ulong bagi doktor bat ki nos ke leo ke jingi kai bat hakane ke COVID management lapia haki shipot ligi zone but hamana ka way pukwe ka zone ki don iwe medical officer saungut ki staff nurse but iwe zonal officer ki ba penyat ya kakam ulong bagi staff nurse ki day ki belit benjurep e jinglong jingman jong Nongpang ki bayo e ka Covid-19 but ki khmi bnya ya ka Iing ka sam la ka long ne em ka babiang ban penchong kerpang ya ki brio ke bayo e ka jingpang Covid-19 hala Iing but la airu ki tiar kitar gi Nongpang bagin penan kam bantip syapang ka jinglong jingman ka met jongki Kendiat ya kan ni ke home based management team nila sedang akan digerukom kan nila divide ya kan into 10 zone and each zone has got one medical officer, 4 staff nurse and 1 zonal officer bapet bolong monitor. Kini staff nurse mainly the main people will go to the field are the staff nurse kilai ban monitor itu kibrio ban check ya baru akibat vitals jongki nado ka oxygen level oximeter kira atau thermometer man check temperature nang ta ki thau bp nang ta ki don ki chart ki IEC chart si ki ai ki ba ki de ban le bat ki ai ba ki de ban le Nongpang Iing plus ki check whether kata ka Iing ka biang na kam biang ban sa marway dan isolate Iing tin Dalade nang ta la check itu ki vitals jongki la record bat ki pha itu ki vitals sa ki zonal officer ki combine then he decide Bayo kini Nongpang ngin bu Iing ngin pass hospital ni seki corona care center. Masun de phone ki team jong ngin wan kin ai kan ki Sumar fi namar ha kan ni ka home based management team ni don kini ki tiar ki bagi khot ki home based kit ki bakon thup ki tiar kini ki oximeter ki ni ai ki Nongpang hi kai ki kumno bakin thau hi bakin le hi ka temperature monitor man ka saw kan ta ya ka oxygen level jong ki ni ai jing hi kai Iing hi ban ka snipat kini staff jong ki phone ni gitu Nongpang Ulong bakidan syajar ars pa Ngut menta ki bayo e kejing pang Covid-19 hendrai ki basumar hi yala di hala Iing bat kini ha baki syam ya kanogo no kejing e ki shufon ki doktor bat kinas ki jufon ru bat bud dien ya kejinglong jingman jongki u Dr. Nongbri ulong balada ja bagi Nongpang Covid-19 ki badan ha Iing shtom jur kensan kani ka kenhuan kalet mardor bat penkit noi ki syaki corona care center ne ki hospital banyo e kejing Sumar ka babiang Ulong baban penja enu kenyang jingpang kadai tanglada kadon kejingit trailang hapring Nongpang kinong elam shnong bat kibor sorkar bante lakam bakane ka klam kan omyo alat banpur haga jela. Ulong bakatenat ka koi kakya kadon kejing temu bayagi bayo kejingpang Covid-19 dai ben kiar banra aki shiga hospital. Hendrai ban syong penkerpang bi hala Iing namar baro ki hospital menta ki digirat zone. Bat kejing don jaka home based COVID management kalairap shibon ban penduna ya kejing kiakam jong ki hospital. Takajing semua jong ka home base kalau ban koordinat bat ka hospital kan. Kemudian bagi pet ba ni culek mar lamwir sa hospital. Dalek ka hospital poi hang tu ka ambulans kala Iing batang ban pendrung mendan jakat hiak. Tu hab ya phone biang sa sawe hospital. So that time factor kala bam. Kabampur bat kanang tray gena Jingpang pak beri unang ditoriat. Nama ka jukan ni kunang Jingpang ni second year. Ukloi haban ulong very virulent and very infectious. Tu ukloi haban pen down your immunity. Tu itu ipor kagap kat nang slam unang yo buah ban trace.
Ti ban jadai kata ya ka hotel period dong yi ikal akiu ha pok state dong kam tam haselong pi yi ba almost man kas ni ini ko war na ki news minimum menta ka sangut bayar sisni kala poi ke state sini poi Haduh arpo armut ku kisni yang ni kisni beladam ti ngayo i kan ni bat nga persedang ban ai kan ka idea ke jonga ban sedang kan ka home base ti habang ni phai patient mut we send them in a proper way apa rukom ko ba kin yo ya ka early management right from home ngira sedang na home base but habang ni phai hospital du long kata ka hospital kala prepare ban accept you ni Nongpang ti ban penja yo ni kang jengpang na ka ri ke jong ni ka dai tang bang ni trailang kada ki Nongpang ki sinong ki thau ki rangba sinong ki rangba dong ki sangkan thei sang sanla sinong ki mi trailang mut ka pom rai ki jing sung si asinong ka wei long barobar hi ki brio ki tiang de ban le hospital ta ro hi na maximum hi ki brio ki em hospital te ki tiang na ma pung ka bha sir kom ma bale tiang long habadang la man Sumar Iing ngi le man Sumar Iing kam dei ba ban ang ban tiang bat ban nyathu ba pang katakan jo wei dei ban tiang ban nyathu ba pang rei kada pia thu oi na la sistem ngadon kita jing sistem badang sedang ti nila ban takil ki Iing ban le hospital hoi ko long very high risk hospital manta every hospital has got a red zone sebenang la kada linga red zone no if hang tu barok ki staff ba trei Nongpang de dan long tu tingi avoid hi ban pha hospital kat mala almost 80% ki ba yo ai kan ni ka jing Sumar kan ni ki khat aspa tamun ki la kwat Iing tingai i ka don ka jing job la ni ka jing ka positive sign jong kan ni ka project bang ni le